Lym noh kaliber pur ha ka jingïalehkai jong ka Carabao Cup jong ka first leg semi final bad poi final ka Barcelona ha ka Spain Super Cup. Khublei ïa phi paralok parajor ba kyrshan na ka por sha ka por, sngewbha ban like bad subscribe. Ha ka jingïalehkai jong ka Indian Super League hapdeng ka FC Goa pyrshah ïa ka Hyderabad FC, kine ki la ïahkhait mar shi gol. Ha kane ka jingïalehkai ha ka kylla step khlem don mano mano ba lah ban thep gol, hynrei dei tang ha ka kylla miet ba ka FC Goa ka la lah ban thep shi gol ha ka minit kaba 52 da u Satku. Bad ka FC Goa ka la ïoh red card noh naduh ka minit kaba 59. Kumjuh ruh ka Hyderabad ka la ïoh red card ha ka minit kaba 51. Hynrei dei ha ka minit kaba 90 plus 2 u Alan Paulista u la lah ban pynïakhait ïa ka shi gol jong ka FC Goa. Bad ha ka jingïalehkai semi final jong ka Carabao Cup hapdeng ka Tottenham pyrshah ïa ka Liverpool, ka Liverpool ka la lym noh ha ka first leg da shi gol ha khmat ka Tottenham ba la thep da u rangïalehkai ba dang 18 snem uba la kyrteng u Barwal. Hashwa ban kut ki jingïalehkai kata ha ka minit kaba 86. Hynrei ka nongïalam jong ka English Premier League ka dang don ka lad ha la ïing ha ka 6 tarik bnai ban wan ban ïakhun bha ha kane ka semi final jong ka second leg. Sa kawei pat ka jingïalehkai semi final hapdeng ka Athletic Club bad ka Barcelona. Ha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la lah ban pynlym noh da ar gol ïa ka Athletic Club. Ïa kine ki ar gol jong ka Barcelona la thep da u Gavi ha ka minit kaba 17, bad sa u Lamine Yamal ha ka kylla miet kata ha ka minit kaba 53. Bad ka Barcelona kan ap final kawei na kine, kata ka dei ka Real Madrid lane ka RC Mallorca ha shibit janmiet. Bad ka jingïalehkai final jong ka Spain Super Cup kan dei ha ka 8 tarik ha ka sngi U Blei. Khublei shibun, sngewthuh kawei pat ka video.